Da ka jingtmu ban bu ya ka thong ban lum yaw senyang ban yo pendon kam na ka benta ki babun ba ki kam hapo ka balang Presbyterian Umling ka badang hap hapo ka khadat lang do shatei pastorate jongga ribhoy shatei presbytery ha ribhoy synod kan penlong ya ka tama saya bam ya ka baon penbut da ka gospel concert ha ka porjan men ya ka ni ka tama saya bam bat ka gospel concert on penlong ha ka khat pratrik unopra arjar pesan ka baon sedang nadu ka por shipho beje men step bat ya ka gospel concert pan on sedang nadu ka por live beje no phaisingi kumban shu pentip khendian baya ki jingbam jingdi ki bala penkre da ka balang la no senyang da ki pai runge jong ka balang ha ka bakat ka bami nagi nagi dukan bam on ibet cha ka balang bad ha ka bai dei pada gospel concert ha ka porjan men ka balang Presbyterian Umling kala khot ru ye ki nongrwai ki bjurwai ye ki jingrawai yero ki bakentup na do kunhun rwai ratam ka kunhun rwai hills of praise ka kunhun rwai kids tarari na nong stoin bat ka kentiu len mau pnyang lengba kena kijing penbena ke balang Presbyterian Umling ka khot bat wers ngubha ye ki pajba laki de ki parlok ki bana ka balang Presbyterian ni na ki we ki kunhun balang kinwan ban ye no senyang bat ai man sim ye ki pai runge ke balang Presbyterian Umling